Kirang ba ashnong na kishrang repair na kapin Ursula Civil Subdivision kintup na do ki khaput bar ka Bangladesh kilapin pau ba kamdan satia ka Jingduna Khaw hakathan hadian ba ka sarkar klapin jinsur ka jingkhangdam bar kumjuru na ka jingpoi biang por ukhaw roshan kibabun kinang ilam shnong kila airu ka jero e ka sarkar ka brala un penjari ka jingkhangdam bandela ka mi ka jingpriang jong niu khyang jingpang coronavirus hakajala Danru ki ba ajing mud baya ki tegi marbam dewen penpoi haki block headquarter khnang man pensuk shushu igi pajba la raja bakane ka lockdown kadang peteng kini grang ba shnong kila kenturu ika sarkar penjur ka jing pahara haki khaput bandela ka mi ka jinga khai tu igi mar ki mata kintu igi marbam sha Bangladesh nakaliang ka sarkar kala simi kilat kelenti kumno ban pensuk yang pajba bat kawin pering kita ngasung umba hakum kan kapor hab ai ngi ahab ban ai ku blame yang nakaliang ka sarkar ba lese ka jing yale syutom nakaliang sarkar ban pelaj na kani ka jing syutom na yangi bat ya ka jelah bro kawe takata di kawe ka ba ni ka jing le syutom nakaliang ka sarkar ba ban penpoi au corruption seduk kisnong kitau nata ban penbiang yaki marbam ki mabi haki naki horselar ngi jaka ba per te kata ka pensuk yaki paiba lani yaki longyeng ki longsem ki badan kam yaki cingbam hakini ki pot panasong mong ba ka cingkot no kenika lockdown mo dan ka cing pakhang snong te ngasem mon ba lese ka aimen sim yaki I nong bela ki nong sngi ki jungi balese ki la ban sedang no yaki kam ki jam jungi pat lada kadai ki ba kenika jingkhang yi kenika kisnong kita mo kendang beteng ki kam ki jam telase in yu kendu pun ba ki jinge tenai don bok ba kini ka jingkhang kalong tang si benai na si benai tam tengai ba kan pat da kata nam taki Thain la ni ki long yin long sep ngadu ki marba mardi wisu ya rosh menchiwa li kiu chulu sor silong masuk sedang li lockdown ke jilong ji pai ba ngi ki snow thu ba menta ki ong khaw sa duna dai ka ji snow ki ke jebi ki rosh boro kawai ke longgi ke bathiat tang paket khaw san pokilo mena kani ka po masuk sedang lockdown ki persiang bathiat san ru poket dai ra ka daw kami ki jing kerdu hajing sia ka sukar ko ong ki biang ki marbam ho ni piang ki biang ki marbam mardi ki po itu tang kawai ngumut ma jumut sukar ka long ba ban laj ki nya rosh po sor silong Lara kalong kebala sarkar penbiang ki khaw ni kinu mar essential commodities haman lagi block headquarter dah bopo haman lagi block headquarter kan penduna ka rosh po sor silong te ka tension jong ka district administration kat khamduna ta dengi phai biang si lockdown ke don ki jinge ta bangi don kam ki jinge sha la yoru bani kren bu SDO kapin Ursula ba di nyota bala batai ba ka sarkar kale eka bahatam man penpoi ki marbam hakapor ka biang shikipaj ba Karkum ke jiong jong u gidan hadu 1000 khandai spa sau photali ki longyeng ki bamdan satia ki kat rashan menta ki dang penbiang ki kor kisla khnang ba makiru nang ni shakmat ken yo bantalang yau khaw rashan tenre ki kat rashan ni probon ni base na ka SECC data mo SECC data ngi le adu aljar khatwe te hadu bantar ki lami shashibur ki longyeng ki bam yo khaw rashan ki bahap sabar jong ka NFSA tenre ya gani ka jinglum jing tep manane sen ya ki tu ki long yeng ki badon shabar jong ni ka NFSA ka long tang ka statistics ka bangi haban le mangi but ya jing sha ka survey lele ka census ni de sedang no tang mana ka daw jong ni covid ni patla te halor ka ni ban om khampa le kam de ni la process but in se pet ya ka bri ban le ha kani ka por kani ka num man hapha su dali hapha su kam de bing approve tang nang ni mar han tu isni balabo amang kerpang da ka deputy commissioner na ka ban ta ban one thit when one pet wholesale jongki the ki than na ka Thain Pynursla sora na bro ki block ru hang te kisni bi wan kim judo ha por banang ningko nang sedang kani ki kadon ndia kata ka jing thot mo ka supply yung ani hande yam tai kam don jing thot e bat ka jing yo le ka long ka ba biang ke mar ki mentale ko ka dor ka mor ngasno ba lahir ba bat u khaw shini le don jing ko